Nado ba ke Elina kala pensyaya ka jing pun kam jongka hala ujong uba ien kumta udan ru namar bau ie yaka ulahun kamansiam ba kala yathu syai bat uang ru yaka Elina nang nisha khamat la dapi bun kam kat nu kat nuru ai por sia tang manithu yanga ba pinang bun kam khanang bangan suk kamansiam kumta ke Elina ru kala ko ngu i ka jing ai jong mot jong u kajing ye jongki kalanang skam shushu kat banang mi ki puar kisni udan utik kiar bahaya ke Elina walada kadan shajngai na uru namarba ke Elina kadeiru kabriu kabam da syai da klain bha kumta udan udah pikir bahaya ka bakan di dawai bha ban sumar bahaya ladi udan ulak shisha ban ajing ye ke Elina hadu ba ke Elina kalaklet lut barok kijing ye ki bakamat ha kapuar ba kampat di kendu ya udan namar ba ke Elina kadai kesamla kabala kendu shibuan ki mau siang ha kajingai lenti jongka kumta kam ju kami lenti shu yalade bakandang shu jing ye yano reno kumba ka shu jing ye ya udan kumta ke Elina kala perkat halamar wei ba udan te ude shisha kajing kerman jonga namar ba nadu ba ka poi kendu ye u kajing em jongka kala pher ba kam jidan porshu ban yam ban sngusi henry kadur khamat jongka kadap tangda kajing phu samke ti hakawe kasngi ke Elina kladan kambal check up yala desha sor namar ba kadan ko hospital ka bakhamba bat shibanta ke Elina ka kamen bha ban yo le sor namar ba kelakwa ban kendu mar khamat ya udan bat kala ong ru ya u ba unwan kendu ya ka di udan ru la excited bha ban ino ya ka real life bat u ong ru ya ka ba ie anda kla poy shane wat le bam jamu na dukan saban bam sindan na yang jonga ngan pachat bang hai phi la shai namar ba ku tu ko hospital ka ba phimot ban le check up kadan hajan yang jonga kumta ke Elina kalak kemen bha kam yo thia shu bar shimiat kala shu ap tang kumno ban shai no sun beneng bakan dobi ino ya uba ka it ha mansim enda ka beneng kala shai ke Elina kala khi da ka jing kaman bat ka yarap kam shua ya la ka jong ka kemi hayeng khnang bakan suk enda ka wan phai bat hadian bakala dap kam ke Elina kala kre mi na yeng pamba pra baji e man step bat kala poi sha sor khat we baji nang ta kalai baran sha hospital bat ka poi khat we sting bat marsin poi kala yu rum sha kamra doktor namar ba kala phabu kerting lupa na yeng batang shipang hi kalami ban kaladap kam na hospital kum bakhat ashting ai enda kalami nang ta ka shong ha phalau jong ka ta ka hospital ban ap ya uba ye jongka kumba shi kan ta ai kala am henry uklaman satya bat kala persyang ban kol ye u bun sian tang ba uklampik ya ka bat kala apsa hadu saw jijan miet tang ba uklaman kumta ke Elina da kajing bitar kala lek phaino shalayeng ringkat ki amat snusi ki batuat naka ti kat bakarang syong kuslai ha kata kakali balek phaino shalashno kapoi kendet kansan ka message na u ba u ong yaka siem map yanga bangamla banwan kendu epi nakidaw bam lakyar ke Elina katang shu i kata ka message lekalak nang dom shushu ya u bat kam tre ban jubab ya u namar ba kam kwa ban sadak snio ha u ti hadian pat ukol bak yaka tang ba kampik shu kakat bet ya ka kol jong u hadian pat de udan ulaling am siam palan ba kamping ula kom perkhat sniaw yaka bayu alesi kala jai e ni shildan kumta upha shi pha message pan map naka bat u ong ha kata ka message ba ie ngatep pidom ngatep pibitar yanga namar ba la long kum bang thok ma shukori phis iam henry jingshisha te ie ngaru ngala excited palat ban kendu epi tang ba le kumnu kan siam kat ba ngadang tre ya ka kam kibrio ngatang shupam ya ka e ka ba ki pha ban le ngala sha be kam na kata ka daw man man step nam yo lat wat tang ban petep ya phiru namar ba ki phun kerki ya ngala komplet se ka mobile hayeng namar kata ngam yo ban pek ya ka kol jong phi bat phi tips iam ngadan haja ka tre kamen siam junga kadan tang shapi tu se ye jubab yanga hai phidan bangan namling agum ni persyang ses iam ban sngu thulam yanga namar ngadang de tang nong bala ha ka kam kibrio kumta ke Elina kelas ngulung mensiam ban ye iya kita ki kentian ki ba ukuran ha kata ka message ban kata ka message kala pelong jai jai ru ya ka jing bitar jong ka Elina kumta
kalakol bang yu bat enda ulakran kam lai kran setia yu namar bagas ngulung mensiam bakam yu ban ya kendu kumba kalatumu Henry udan pade ula pentingannya ka bat ula pensyaya ka ba umalik jang ulong shisha ubaduki bah wei ba ula batha bantrai kamot jlang ban excuse na kata kadaw udan uong ya ke Elina ba itam jonga ngengai pis nguthu ban ya ka ba ngandu bala shijunam kadang la ya nga bangan pep kendu epi namar ngadang yu kalat bangan kendu biang epi bat pitip amsiem ki wei kindum nguthu ya nga lai na pi kabanga itam kabala ban nguthu ya ki jing e ki jonga